ni ai ku blai kerpangi pi barok khot ki parlok ki ba ngop tanat ban ngap ikan ni ka channel barok ki bala subscribe ikwa bani thu ipi bangi duai na benta jong pi barobor ba ublai un kerkhui pi un ai pi ya kamet ka bakot ka bakhia un kerkhui pi kam ka jam jong pi bat kham tam ba un kerkhui pi ba pinang kham jan bat kham I chu I ublai menta ka sngi ngan walam sipi sipanga kubor sipanga jing sedang ban penyeteli ka Niam hausnam arajar arpuar on plino ya ka Abrahamic family house hapo Abu Dhabi kane ka Abrahamic family house la sengila ban khot ya ka kum kawei na ki seng Niam badang mi thamai ka ba penyeteli ki Niam ba khampa hogane ka pyrthei kum ka Niam Islam ne Niam Muslim ka Niam Jew ne Judaism bat ka Niam Kristen hakane ka Abrahamic family house ka dan ka synagogue na ka benta ka ying mane juki Jew ka dan ka ying mane Kristen bat ru ka dan ka mosque na ka benta ki Muslim kini baru lai teli ki ying mane ki dan hapo ka ju ka wei ka complex bat ka higher committee of human fraternity ka badai ka committee ka bapet ikane ka project kala ya thu bakila yo ikane ka jingmut ka bala ai man sim ya ki ban sedang ya kum kane ka jing ya penteli ikane ki lai teli ki Niam ka dai lengba ka document on human fraternity lane ka jing tho ka ban ya kersian ban ya rap prapriu na ka benta ban wanra ya ka jing suk ha ka pyrthei batru ban ya im ban ya sa rangkat ha ka jing suk ya kene ka jing tho la san da upok Francis batru urang ba Niam jongki Muslim u Grand Imam of Al Azhar upakerteng u Ahmed Al Tayyib bat la san ya kene ka dokumen ha ka por ka ba u Pope Francis ulet ban jingo ya ka United Arab Emirates ha u benai February lai hadu santarik ha usnam al hajar khat khandai pila ban pule sipang kene ka khubor ka ba phinla ban yo na ka Vatican News bat ka heading jongka ka dai Abrahamic family house in Abu Dhabi to open in 2022 ka jing thmu jong kane ka kanhun galong pan pente ban penyeteli kine ki laiteli ki Niam ki bala itu pat hier pateng na u Abraham lengba ka jinge jongki hatu kane kan no kata ka baki khot ka one world religion ka ban sedang no ausnam al hajar arpuar sanang ye perkhat hi mapi ki parlok syapang kane ka benta hanga simat ngayo I baki jing tho aka Bible ki layat state bat lanang ye pendep syat ki jing tho baro ka khubor ka bakman na ka benta ki bangai ha ujisu na mar kisngi jong ka jing kamen kisngi jong ka jing ye shem bakrau batla unong pen im kalanang jan ka khubor ka babha na ka benta ki tu ki bampat pen krai iladero na mar ka por ka dang biang ka por ka dang don ya phi ban pen krai no shwa bandir ka por but let's say haka juk ka poru kane ka khubor ka ban pen sngops iru ya ki bangai ha ujisu bat haka juk ka poru ki pak dang kwa ban im bat ban le ki kam snobha bat kane ka pyrthei kaktin ublai kala ong shai ha Matias nriu arpusal don bala ban syakri arkanrat ya ublai bat ya kaspa hot kane kamut setia ba ngimdai syu ban kamai spa ngimdai syu ban kamai ban yok pisa nrai ka jingmut jong kane ka dekhot jong ka Bible kalong ba ublai udai ban yok jaka ban ya kaspa ha ka jing im ka jongi kamut bangin sangat no naka kam khayi pateng naki jing trai jing ta jongi bro ngidai ban nangi trai minot pat ban trai dukhi ban trai ngidai ban trai ban yo bam bandap ban biang ka ying ka sem pat ban trai hadu bam don porsyu ban pet ying pet sem bam don porsyu ban ya pelut si bahyeng hasem bat kham tam hadu bam don porsyu
wat bandrung syak yeng ki bakantang jong utrai haki sngi mit balang ki sngi sajan bat hakasngi ublai rukum jo ki jingjia ki berangshen ki bayatho shapang ki jing sedang jong ki jingker do bam om namar bumdan pisa banthien om namar baduk ndai namar baduna supply naga daw jong ka pandemic bat ki jing shlai bat ki jing syap penjot haki bor kemariang kapan kan mau yangi bakas pa kamla ban pen im yangi bakas pa kamla ban ajing im yangi hakum kane kapor hakaba ki jing kerdu jing bam kilas dang banwan om namar ka jing duk ndai namar duna ki jing penni ya ki marep ki jur ki jat bat ki balami ru ki syap penjot no haka jing shlai lane ha upria bat haki wede ki jing penjot kum tangi skutu bakas pa kanumla setia ban pen im yangi bakas pa kanumla setia ban yarap yangi kum tangi dai ban skutu bahbangi kamai ya kaspa indai ru ban kamai ya kamansim gejongi ban besaya ka ban ai ya ka ya ki jing pam ka badai ka tin jong ublai khnang bakam mansim jongi ru kan klan kan san kumbangit pen klan ya kamet ka jongi phi ki khana school ru kumjo minat aki jing pule jong pi badha ka jo ka poru tolong ki balapan kre IT la ka jing im ga jong pi hau Jesu men pan men sim wat ong ba ka pyrthei kala janwai om men toy shuk ban lech school ladangi la pen kre bat ada u Jesu unwan ha kanu kanu ka por langi dan ha school nengi dan ha yeng langi dan tho homework nengi dan ha ki kamera kelas ngin yo benta ban ya heran kan ban u shabne phi ki samla ki badan jing thmu ban ya tho ru wat ong bangam tre ya tho shu namar ba ka pyrthei kala janwai lada phila biang karta ka kam ka jam ban psa khun ban psa lop ya tho no kam lai lai ka ba kong san ka long phi dai ban hikai ban nang ban hikai ya ka yeng ka sem ka jong phi ya ki khun ki ti ki jong phi bakin san ha utrai bat lada u Jesu unwan ha kanu kanu ko por phin ye yo bentalen kumjo ngin nang ye trai ngin nang ye pendep ya ki kam kat ba ka por kadang sya rengkat ka jing syarai bat ka jing duai ngin bu ru yo blai hakman bat haba unwan ban syawingi la kalong nang ba ka jing yap ne lang ba ka jing rong no ngin ye yo benta pan ya don rengkat bat u jiunom la jiunom ublai unkar khuye phi baro ki paralok bai bat ngaduai bagane ka khubor kan yarap ban ai man sim yangi bangin pen kre bangin IT la ka jing im ga jongi sya utrai Jesu ublai unkar khuye phi baro